War baman kesngi, awan lam shipi da undang yalam news. Kirai jong ka Cabinet Minister jong ka Sorkar Meghalaya ka balong ka 800 March 2025 kilong. Ka Cabinet kala menjur ka Special Council Leave lani ka syuti ka Bakarpang na kabanta kinong tre Sorkar. Katkum ka syuti ka Bakarpang ka balong khatsan sngi ha ka sisnem. Mental double kata syakalai post ngi ka syuti ka Bakarpang. Ka jingmut kalong kerpang na kabanta kinong tre Sorkar. Kibren ha kabanta hai kam sport la kalong ha ki national bat ki international ki badon kam kapor nakabanta kisngi yalekai bat kisngi porlait porwan jongki bat habakidan ki jingi lekai ne ki tournament habakidan ki duty jongki ka cabinet kala menjur bantau ya ka Meghalaya Social Welfare Recruitment Board ban khme ya ki jingdon jingm bat ban penkloi ban pendap ya ki kam ki balai ka cabinet kala priang ru ka jing terwa ban thet yeng hanong ba Bangalore da ka Sorkar Meghalaya na ka banta ban bansa ikinong late nongwan na ka jala Meghalaya karpang na ka banta ki balik pule kayeng na ka banta ki khna kan thei bat shinrang kabala banrung masan phongut na ki kan thei bat shinrang cabinet kala rai ro banra no ye ka jaka sa jong ki pulit chatin ring new shillong township kabadan san pho akar ya ka ban sa te thamai ya ka jaka sa jong ki pulit kani ka jaka kabdan hapdeng jong ka administrative city bat kanole city HNST ka cabinet kala menjuro ya ka kateng jong ka arwi su siang IAS balashong thaj kum ka State Chief Information Commissioner SIC na kabenta license kani kalong hadin balashong thaj no usri Heymon lang nongplu IS ka cabinet kala menjuro ya ka appointment of Advanced Metering Infrastructure Service Provider AMSP na kabenta ka Smart Meter Prepaid ha MEPDCL ha DBFOOT katkum ka Rebound Distribution Sector Scheme RDSS. War baman kesngi, sumhawan subscribe ya ka channel undang yalam news. Kumle shibu.